Tangila dia yesong meeting chief secretary ka tikam ilong kumne ka government ka lapdiang ban sna kawai ka committee bat ka office jong DC is Janche Hills bat rengkat bat ka association jongi halor ka phang ban draft ya ka small scale mining policy ka ba ka government ka lapdiang ban pesangit sipor ya udeu yung bapoy nabar hadu banda poi u chief justice katiki ag arpedai tarik ranriu ajar riu kebalai halor ka skim ka government ka lapensai bakadon ka skim kabala ka sarkar kal ayu ya kibashakta ka kerteng ka jong ka skim ka dai MEPRF hapok office jong u DC is Janche Hills kabasaw ka government kalkular ban yakren bat ka JHDC halor bansna dakaan ya umar po kendeu tang kita ya ngimpat hun namarki ledon ngaji yakren bak ungkin se khot ben yangi ban kren hadin balawan uneu chief justice katiki kejing yaki begini lah kejing yaki kad bom pergi kad barang ngimpat hun ini ya piteng baik mam ta presiden ru dang dor po hospitali po jing sumar pinampat weng re ya jing chat jing chat ngan ngimpat ya weng re ngimpat ya keren roy kad bom jing iPhone nakila musen hoi don hoi ngin chat ngan baik ini hadu bandawan nu chief justice kum ong meta hangta ke ngin sa la badrai mta tang gani ni la ban pesngo ya ga jing chat ngan kanian bet hadu balayo long basay mo kajing yate day ban pli yo doyong amar ngi nagaling association ngi nang demand ban pli no yo doyong ban yo ban trei urit uria kumba mechwa